Ka North Sentinel Island ka don sha shiliang jong kawei pat ka dewlynnong, ka Andaman and Nicobar Island, ha ka Bay of Bengal. Ka dei ka dewlynnong kaba rit, kaba don ka jingheh kaba tang kumba 23 square miles, kaba dap da ka khlaw bah, bad ka don ruh ïa ka beach kaba don baroh sawdong jong kane ka dewlynnong. Ïa kane ka dewlynnong la ker sawdong da ka duriaw kaba dap da ki syntiew duriaw bad ki dohkha kiba long 30 jait. Hynrei kaba pynïapher ïa kane ka dewlynnong na kiwei pat ki dewlynnong ka long ba ha kane ka jaka la sah tang da ki riewkhlaw kiba ju beh thong bad pynïap ïa ki nongwan jngohkai pyrthei. Kine ki riewkhlaw ki ju ïaid khlem jaiñ khlem nep da kaba pyndonkam tang da ki sla kum ka jaiñphong jong ki. Bad kine ki briew ïa kaba la khot ki Sentinelese ki la ju im ha kane ka pyrthei khlem da tip ïa ka pyrthei shai sha shiliang ka dewlynnong jong ki. Bad ki la ju sah ha kane ka jaka la kumba 60,000 snem mynshuwa. La ngeit ruh ba kine ki jait briew ki dei ki nonghiar pateng jong ki tynrai ba nyngkong tam jong u bynriew. Bad ka ktien jong ki ka long kaba jynjar bha ban sngewthuh, kaba tang kine ki riewkhlaw ki lah ban sngewthuh bad ïakren. Kane ka jingïajngai jong ki bad ka pyrthei kaba shai ka pynlong ruh ïa ka immune system jong ka met jong ki ba kan ym lah ban ïakhun pyrshah ïa ki jingpang lada ki ïoh na ki briew kiba wan jngohkai sha kane ka dewlynnong. Hooid, wat la ka nongbah kaba jan bad ki ka long tang da ki khyndiat kilometer, hynrei kine ki riewkhlaw kim kwah satia ban ïadon bynta bad kane ka pyrthei shai. La ïathuh ba kim nang satia wat tang ban sliew dieng ruh, bad kim nang ruh wat ban rep ban riang. Ki la shu im da kaba tong dohkha bad da ki soh kiba don ha kata ka dewlynnong. Ki la pyndonkam ruh da u khnam bad ka ryntih ban siat ïa ki sim bad ban pynïap ïa ki nongwan jngohkai pyrthei. Ka long ruh kum ka dustur ba ki dei ban sumar tang ïa la ki jong bad ban pynïap ïa ki nongwan pynthut ïa kane ka pyrthei dum kaba ki im. La ïathuh ruh ba baroh ki briew kiba thmu ban leit sha kane ka jaka lane kiba bakla lynti ki la shah pynïap ha kine ki riewkhlaw. Ha u snem 1986, uwei na ki koidi ha ka nongbah Port Blair kaba don hajan kane ka dewlynnong u la lait tuh na ka phatok kaba u don bad u la phet rieh sha kane ka jaka. Hynrei phewse u la shah pynïap pynban ha kine ki riewkhlaw. La pyllait ha ki khubor jong ka pyrthei baroh kawei bad la lap ba la sum ïa u bad la khrai khlieh ruh ïa u. Ha u snem 1974, kawei ka TV channel, ka National Geographic, ka la ïalam ïa ka team jong ka ban ring ïa ka documentary film shaphang kine ki riewkhlaw. Hynrei la shah pdiang sngewbha ïa ki da ki khnam bad ki sum haduh ba kine ki briew ki la mynsaw jur. Ha u snem 1981, kawei ka lieng kaba kit ïa ki marbam ka la shah hiar thma ha kine ki riewkhlaw hadien ba kane ka lieng ka la sahkut ha kane ka jaka. Bad kine ki nongshong lieng ki la hap ban ïaleh pyrshah ïa kine ki riewkhlaw bad hadien ki la phet ïap na kane ka jaka. Dei ha u 9 tarik January 1991 ba ka jingpyrshang ka pyrthei ban kynduh markhmat bad kine ki riewkhlaw ka la long kaba jop. La lap ruh ïa ki video ha kaba kane ka team jong ki nongwad bniah ka la ïoh ban ring markhmat bad kine ki riewkhlaw, ha kaba ki la ïoh ruh ban ai ki jingai sngewbha ïa ki. La lap ruh ba kine ki riewkhlaw ki la peit lyngngoh ïa kine ki nongwad bniah na ka daw ka jinglong bapher na ki. Hadien kane ka jingpyrshang, ki nongleit jngohkai sha kane ka jaka ka la wallam biang ïa ka jingïaumsnam. Ka jingpyrshang ka pyrthei kaba dang shen tam ban leit sha kane ka jaka ka long ha u snem 2006, ha kaba arngut ki nongtong dohkha ki la bakla lynti bad ki la kum ïuh kjat ha kane ka dewlynnong bad ki la shah pynïap noh ha kine ki riewkhlaw. Ka jingpyrshang ki bor ba halor ban leit tam ïa kine ki met ïap ka la long kaba lehnohei, namar ba kine ki riewkhlaw ki la hiar thma ïa kine ki pulit kiba leit tam ïa kita ki met ïap. Kane ka dewlynnong ka hap hapoh ka jingpeit jong ka ri India. Hynrei ka India ka la ailad ïa kine ki briew ba kin im khlem da pynthut ïa ki. Ha u snem 1991, ka sorkar India ka la pynmih ïa ka aiñ ba ym bit ban leit shajan jong kane ka dewlynnong. Namar la ngeit ba kine ki riewkhlaw ki long kiba khyndiat eh bad ka jingwan ki jingpang kiba laiphew jait na kine ki nongwan jngohkai pyrthei ka lah ban pynduh jait ïa kum kine ki jait briew. Te tang katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Aïu ba phi pyrkhat shaphang kane ka jaka bad shaphang kine ki briew? Phi lah ruh ban ai ïa ki request jong phi shaphang ki jingjia kiba phi kwah ban tip kham bniah, khnang ba ka channel Hato Phi Tip kan ïoh ban ai ïa ka jingbatai kaba bniah. Bad na ka bynta kiwei pat ki video kiba phylla bad kiba ïoh jingmyntoi, sngewbha subscribe ïa kane ka channel.